ka jingai kuble iet ya pi baro sejusin pat haga kerteng ga jauh Jesus Christ ka ketinu blei ya ka bangin pusan haga ne kapor kalong syapang ka Sngi Badum abagi pet ya kani ka ketin jo blei ka yatu baka Sngi ka Badum kan one of the jishai hangnu pin buri yalade in pulena ka kitab jo amas nong ya thulpa kala nong ka besan baga dekot ka bakat pra ang ni kong kodit ya pi ki bakwa iga Sngi try na mar balai pi kwa iga Sngi try kalong ka jingdum te om ka jishai kani ka Sngi try kam dai stia ka Sngi blai en rei ka dai ta ka Sngi ya ka ba ki nong kam boman ki ba kan tai yo Jesus Christ ki ba ya le persha i ka jing e jo blai ki kan ton no haladi ya ka ta ka jing bishar hok ba jo blai bat ya ka ta ka pop ka ba kan lap ha ka jing im jo ki bat ka ta ka jing sniu ka ba be ya ki man ka khaliman da ka jing kan tai no ya ka jing e jo Jesus Christ kila kenton no haladi ya ka jiyap bat ya gata ka jing bishar bat ya ka Sngi ka bakraw bat haba gata ka Sngi kan wan gata ka Sngi kan jia haki kanom long ka jing shai henrei ka jingdum bat hang no on shem wat hakan ni ka perthai kan long bat wat hadu jok ru kan long ka ktin jo blai ka yatu ba kumno an pen sriyim ya kata ka Sngi jong ka jingjanjar kata ka Sngi ya ka ban walap ya unong kambaman kata ka Sngi ka ban walap ya de ki briu ki ba yu no iga snam belui kata ka Sngi ka ba ki briu ki bi le persha iga jingi ublai bat ya u Jesus Christ bat ki ba kentai persha iga ktinu blai bat ki ba kentai persha iga jing pengenduk mensim bakut bagi tagi briu ki bakentaj persya ya ka kubor babha bagawan syaki kalong kum kita ki briu ka bible gong kum ju kum bau briu la phet yap nau sing teu le kendu bat ketingim la neu la rum sepo ying bau le shan da la ka kti ya ka kenro bat la pu upsenya u la aya ka nuksa syapang ke jing im jong kita ki briu ki bom don jing suk haklau don jing suk hashnong don jing suk hakanong ba don jing suk hayin don jing suk wada ke kamrati ajong ki ke bang yo i kalong ki phet yap na using bat ki perkat bakila light no na using Henry ki kenduk ban saya kedengim halenti bat abakila pediap na kedengim kidang perkat bala light no na keti jo kedengim kila rung ka ying kila snow aram bishan ya la keti bat ki relax ya la day Henry hanta sen ulap wat haying ru kani kedai ka Sngi ka Badum kani kedai ka Sngi ka ban walap yo wei pa wei riu ubaka jim jog u la kanton de ki kambasni la kanton de ki jinglong baman la kanton de ki jing sarong la kanton ha ka jingim jog ki de ka jingle bom sunyo ya ka jingi ublai la kanton ha ka jingim jog ki de ki kam ki basniu halaga Sngi ki ai le bat hadu bakin long ba omdan jaka buri aklau haying hashnong hanong ba wat ruwa ki kamratia bar wat agita ki pulit bejar-jar jongki namar ka jing sniu ka be yaki ki light na using ki pois gedengim light na gedengim pois obseng bar kata kalong ka jing yap para lok be ni im magini ki Sngi ki badon haga jing ka ba kraw kam tam ni ki bom ngai yo blai batru hagani ka pertai la ya kenduk lang ya kata ke jing ka bangi syam habala perkat banwan ra ke jingsuk na weipat henry ke jia shaweipat
Kumbang yo i haba ka United States bat ke Israel ki perkhat banwan ra i ke jing lai lut ha ki briu jong ke Iran Henry hadin jong ke tma kalak ta penban wat syadu ke India bat syadu ke Europe bat wat syakari United States bat ki wei bat kiri kalak ta haga yo ke kot kalak ta ke LPG gas haki petrol ki diesel bat kalak ta ru haka lentiyat bat kalak ta iki nonglek nongwan kalak ta ru ya ka jinglong jingman bat ru ya ki companies ki bamarjan judugari bat ru ya ka tray ka ta ka yo ka kot kabang yo i ka ta ka jing sniu ka be yaw briu haka ta ka pertai perkhat na way poishaway perkhat ban suk hang tu ke jinjar situ badai ka bakum gani ke por bagi don kam ban snow tu bagi ke baro la tho ha ka tin jong ublai bagi ha ban snow tu pen ban ka tin jong blai ko ong suk kita ki beli map no iki pop joki ka tin jong blai ko ong suk kita ki basyania ha utrai ko ong biang suk kita ki balatip ya utrai ki ong biang suk kata ke ying about trial blay jongka ko ong biang suk kata ke snong about trial blay jongka ke jingkot agane ke por kalong bahakan ni ke pertai ke bangi im lada ujisu don umlong center jongga jingem lada ujisu umlong ke center jongga ying ke sem jongi ladau jisu umlong ke center jong ka senchar ka khada ladau jisu umlong ke jaka pedeng jong ka nongba lemne jong ka tagari ka confusion ka jingjen jar ka nang wan ka way hadin ka way pat wat berkat ban like nagata wat berkat bagi kom senchar kiba ubriu wan ra she ko pertai un pensuk namala daw le ikaway kan ta shaway le ikaway kan ta shaway kanam don ka jingba kanam don ka jingsuk lem the day baus im jo ka jingsuk usen sha niyo i ha ka testament berim kum no ba kiri ki ba klem ublay ki mat ki jinjan jar wat ye ka ri Israel lag do ko por klem ublay les ring brau ye ki dan balaring brau hadu saupusnam hadu nyopusnam but don balaring brau yaki da ka pateng da ka ta ka pateng ka ba men shwa ka letno ki mi de ki pateng ki batamai don ki balawan ra ya ka ta ka jinge namar bam don jing sok klamu blai en re yi shempan habau blai shem ka jing snobha ha ka jingem jo briu kumhaka jingsen shard yo Solomon sao po snam don tma has saudong jong o namaru bleus and shar but namar kaburam blay ka don has sayon but haga ket ka jong o kumta paralok ba i ki bi snow ni ka tin lada bi kwa shi sham ban snow tu kum no ban light e daga snew try ka ban sawan ka jingjen jarba ka ban sawan kiri ki sngi ki bagi immenta one shaka jinga au Jesus Christ bu ka jing shane au try na mar ka taga sngi kan lap yagi ye pet away ingat away pio i ye ki nong kam snew ki perkat ban penya briu kalalong ka besuk Henry kata ka pop ka penlongi ki ban lap adin si benai si teo san benai riu benai shisnam la lap ye ki bar ki mlaban buri ngi yo i kat nungut kita ki briu ki ba bamsap ki bang yo i ha ka kubor ba kita ki nong bamsap ki ba ka pisa ba ki bu ka dap de ki kamra ka ba om don jaka shu bakin bu Henry ha ka shikhlemat la kem yaki la slight na ka ikhtiar but na ka kamba ki tray but kila dulut baro ka popi kan lap yo briu hakanunu ka por Henry shwa baga na ka pop kan lap kala ka bamut namar kala ban lap yo briu
da ka ba uyap no kan kala bamat kala ban lap yo briu ba un syakem ban syamudui kala ban lap yo briu ba un hab ban du no wa de ge ba uladan kala ban lap yo briu ba un hab ban du no e ge ba tonjo u klem kalenti ke badai kala ban lap yo briu kum ke jing penjaburam kaba kraw haka jingem kaba ula lumbaros kata andre si kalimat kaburam kanja kani kalong kabenta ngios I ke jing klumar ke snong ke tau bat ke senchar khadar hagata ke jing ya bamsap hagata ke jing ya wat buram hagata ke jing ya le politics hakita ki rukom jong ka jing chia ba per Henry ke jing shisha kan pau namar omdon jeka haberi omdon jeka bapau blay uyo I pi light no sing pin ikan du si kedingim pi light na kedingim pin kendu hau seng nama de gadau shwa bagata ka jing kodit kan wan pen baik ya lagi jong ka jingem blay ker ko ya pi driving a duai ka kertenga do jisu bena nasret korani to ki breu ki bela pet yap no na ka jingil jome bakin nampoy siya ka jingjat namar ka sngi jo ka jing kodit kan wan bakin la ban light na ka jingjan jar bat na ka jing pen shitom na ka jing kanran bat na ka jing pen kodit bat na ka jing jaburam haba ka taga pop kan wan bat shwa bakin chia Troy I can kalabamot can pai shami kanega kubor kan kren your way boy your snow kaboram show trying I amen